Kublai pi ki football fans jo kastin Meghalaya Broadway. Ti kada du mentahi kumba hilaya bu ki comments ki jong pi bas kumha ban pentip ban penti kena ya ki channel nombor hagi DTH lane direct to whom. Ki dish kumangi jutip mangi. Ti kada du mentahi nagaliang jong ka Z entertainment lane Z network kampala ban pentikna ya ki number of channel jong kita ki unite 8 sport channel kan number tika channel kade kumtu kumbangala de ban panpau pi ha katu video ala de ban yatu pi maka kerteng jong ki channel kade ka unite 8 channel kadon SD ban HD kadon haktin Hindi ban English kadon Southly ki channel te halangi jong pada ki provider kila bende jong ka Airtel Dish TV lani ki Videocon pat ki ru ki don ki syong pada kat ki provider pada kan kamde pat baong ba subu lada de hapo ka Airtel Dish TV kade ka nombor shispa lani shispa iwe te ha ka Dish TV lani Videocon kala ban chain no ada ki number kumbalong hakini ki channel kiba la dep kiba don ha Dish TV ki jong pi lani ki DTH ki jong pi te nganong epi ki don kato kaningut ki nong comments kiba la bu ya ki number re nganong epi sobha wat nom penbi ki pai ba namar kampat day kapor ba gazi network kan penbana ya ki number jong ka channel ki DTH kadang yale kumno banwat kumno ban su ye kini ki number namar kila don shibun ba ki channel number te kidang yale menta kumno ban su ye ki number ke hapo ki DTH te nakata kadang nong epi lada la yo shwa ban poi ketika kharui tarik khadar tarik min sayo shwa ban poi kete min sayo tamba nganong epi hadin bangila yo ngan sa pentip kawai hadin kawai hadin kawai ka channel number kawai hadin kawai ka provider wan nom du jingkermen ngan yarab ip ban pentikna ya ki channel number ru di kumtu kumbang ngalaong habasnang ba idon kato kaningut ki parlo ki jongi ki ba comment se ki channel number ong ip ba kampat day gitu sumha wan nom sotu bakla di mapiru kum ki pai ba sumha ban and research ba yo let's say ki la lap ru ya kata ngam tip yo let's say ki pisha yalam bakla no ru ngam tip hende ngong epi ba nai komen klumat namar ba ka ka ba nga research nga lab ba nga syam ka de ka ba nga datikna ka ba nga datikna ban nga sakwa lemman petip syati pat nong shishnong jong state Meghalaya Broadway na kabanta kani ka World Cup arjar april kaban sa long no hisyan stay tuned bat yesha bat nga NongSabut na kabanta ki way pade ki khubor sport bat ki khubor competition bapher kabangan sawan ra haunin channel kitang ngonong ipi wanum klet bat ban ya share like but subscribe na kabanta ki upcoming videos. Shibun.